Paralok baroh, kyrpang ïa ki paralok rawon, mynta nga wan ban pynkynmaw sha phi halor kane ka jingïathuhkhwai dohkha kaba dei ha ka 27 tarik bnai ba phra 2025, Wednesday, ka sngi Balang. Te kane ka jingïathuhkhwai dohkha ka long kaba biang bha namar jong phi ban ïaleit, namar ka long ka jingïathuhkhwai dohkha kaba hit na kaba hit tam. 2000 tyngka kaba ïarung pynïoh haduh 40 tylli ki lak. To ngin ïa sngap ba ngan pule biang sha phi ïa kane ka notice, bad kumjuh ruh ka lucky draw ha katei ka sngi ka long kaba hit na kaba hit tam, ha kaba kaba nyngkong pynïoh da ka brand new Thar Roxx lane ka pisa 15 lak. To ngin ïa sngap ba ngan pule sha phi ïa kane ka notice, bad kumjuh ruh ïa kane ka lucky draw kaba hit, bad kumjuh ruh lashai ka sngi 26 tarik Tuesday, ka sngi ba ar, ka dei ka sngi buh jaka na ka bynta kane ka jingïathuhkhwai dohkha. To ngin ïa sngap ban pule biang sha phi ïa kane ka notice khwai. Ka jingïathuhkhwai dohkha ba yn pynïaid i Bah Kynjai Thongni bad Bah D Thongni ryngkat bad ki paralok. Ka jaka ka dei i ka pung jong i Bah R Syiemlieh ha Mawlangren, Kynshi, Diwa, Lawkariang, Eastern West Khasi Hills District. Lynti ban leit na Shillong sha Nongstoiñ. Ka pung ka don harud surok bah. Ka prize ki long kumne. To ngin ïathuh shuwa ïa kaba ïarung, kaba ïarung ka long 2000 tyngka shi ryngwiang wei khwai. Ka tarik kan dei ha ka 27 tarik bnai ba phra 2025, Wednesday. Ka por sdang khwai ka long 9 baje mynstep haduh 3 shiteng janmiet. Te ki prize ki long kumne, kaba nyngkong pynïoh haduh 5 lak, kaba ar 3 lak, kaba lai 2 lak. Kaba nyngkong 5 lak, kaba ar 3 lak, kaba lai 2 lak. Bad ki 1 lak 1 lak ka mut ki don haduh 37 tylli, ka mut kaba saw haduh kaba 40 pynïoh 1 lak 1 lak tyngka. Ka mut 37 tylli ki lak, bad kine ki lai tylli ki lak kiba heh, ka 5 lak, ka 3 lak bad ka 2 lak. Te kaba 41 30,000, kaba 42 20,000. Nangta ka don ruh consolation prize haduh 20 tylli mar 10,000 tyngka. Hangne te lada phi la ïoh ïa ka dohkha, lada phi la dait ka dohkha, nga ngeit ba phi la ïoh beit ïa kine ki lak, kumjuh ruh ïa kine ki consolation prize. Te yn pynkhwai baroh san tylli ki pung, ym shah ba ïa kiba nabar wan die jingdie, lait noh ki tiar khwai ne jingbam dohkha. Te yn ai san tylli ki temporary sticker lashai ka sngi, sngewbha sa leit buh jaka noh, yn sdang buh jaka ka por 10 shiteng mynstep. Te yn ai san tylli u temporary sticker, ka mut ai por tang shi kynta. Lada phi wan buh lane phim thied ïa ki tiket, ka mut yn weng noh lane yn tar noh ïa utu temporary sticker hadien shi kynta. Te lada ki paralok rawon ki pynkheiñ ïa ka por sdang khwai, na ka liang jong ngi ki nongpynïaid ngin sam noh mar shiteng ka bai tiket. Te wat pynkheiñ mo paralok rawon, abeit katei ka por 9 baje mynstep. Shuwa ban sdang, oh, ha ka por ba sdang, wat pynkheiñ ka por, ïoh ba phi duh nongei pynban sa 1000 tyngka. Te ha katei ka sngi ka long kaba hit shisha haduh katta katta, ka lucky draw ha ka por 2 shiteng janmiet, ha kaba nyngkong pynïoh da ka brand new Thar lane ka pisa 15 lak tyngka. Kaba ar pynïoh da ka brand new Alto K10 lane ka pisa 3 lak tyngka. Kaba lai pynïoh da ka pisa 1,50,000, kaba saw 1 lak, kaba san 20,000. Ka dor tiket ka long tang 300 tyngka shi tiket, bad 500 tyngka ar tylli ki tiket. Dok, te ïa ka rukom theh dohkha te la dep pyni ha kine kiwei ki video ha kane ka channel jong nga ruh, phin sa peit ïa ka rukom theh dohkha haduh 2 ton la dep theh ha ka 12 tarik bnai ba phra 2025 por mynstep. Te nga ngeit phi la sngewthuh ïa kane, te lashai ka sngi ba ar Tuesday sngewbha sa wan ban buh jaka khnang phin ïoh jaka kaba biang, bad sa wan biang por, yn ai san tylli ki temporary sticker. Te nga kyrmen ba kane ka jingwan ïashim bynta jong phi, nga kitbok kitrwiang ïa ki paralok rawon, sngewbha sa wan. Lada phi don ka pisa 2000 tyngka, khnang ba phin ïashim bynta ïa kine ki 40 tylli ki lak, ïoh ba kawei kawei ka lak ka dei ka jong phi. Te tang ne, khublei shibun, ngin sa ïakynduh ha katei ka sngi ha Mawlangren 27 tarik. Te sa wan khnang ha katei ka sngi, lada phim lap lashai ruh sa wan ha katei ka sngi, ïoh ba ka jaka ka dang bun, ïoh ka jaka ka dang don. Te sa wan khnang, bad kumjuh ruh ki paralok kiba kwah ban thied tang ka tiket lucky draw, te sa wan beit ha katei ka sngi, namar kane ka lucky draw yn pynlehkai ha ka por 2 shiteng. 2 shiteng ka mut 2 baje sngewbha wan noh ban thied, khnang ba phin dang ïoh ïa ki tiket, ïoh ba lap lut. Te tang kane, khublei shibun.